Kani Kadai ke Batesi TV. Refresh with Rupa Premium. Meghalya's drinking water that quenches your thirst. Nipiang sumpai pi syakimat kimat jongkani ke janmit sing sejan ka arpsan tarik ukala lengkot arajar arpsan. Mentang ini pai syai syakimat kubor nak keleng ke jela. Menteri Rangba ke jela Meghalaya Konrad K. Sangma ula play pai ba ya ka first referral unit hapo ka CHC Ranikor ka bahap hapo ka Ranikor Civil Subdivision Southwest Khasi Hills District. Konrad K. Sangma ula ai kubelai kerpang ya ka tenat ka koi ka kia jong ka sorkar jela ka bala shim kia ban penbit penbiang ya ka jingdon kam hapo ka CHC Ranikor. Ula ong ba kani ka FRU kan sa ajing mentoy ya ginong pang gibadon kam ka jing sumar bakerke hagaba kim don kam shu ban lejwa jing sumar shabar jong ka Ranikor Civil Subdivision. Menteri Rangba ka jela Konrad K. Sangma ula penbena bala play pai ba ya ka Mauhati Community and Rural Development Block ha ka jing yalang ka balalong ha ka shinong Solat Ribhoi District. Ka Mauhati Community and Rural Development Block kadai ka block ka ba Sanpun Rio bat ka badang khulung bahana pedengki Community and Rural Development Block ki badan hapo jela Barok Kawai. Ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District ka kong Rosetta M. Kurba. Kala play pai ba ya ka kerdop bala teiru ya ka kenro Shwaban Rung syakawa urkaliar ya ka bala bay pisada ka Office Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District lengba ka Locality Beautification and Enhancement Program. Kani kalong banya dana ka jingbret pathari ya ki jabo jaban syakawa urkaliar bat rupan khanglat ya kino rius niu ki patmu ban rung syakani ka jaka. Menteri ke Sarkar Jela ubakmi ya katanat puli puthi rakam sangma ula penbena ba ke Sarkar kalarai bantai sa artli ki degree college ki patmai hagane ke Jela hapo unihi usnam arajar arfsan kata ha East Giant Hills District but ha West Khasi Hills District. Usang maula ong maya ke jing terwa ladap ajing menjuru da ke Sarkar pedeng but ba ke tanat puli puthi kala dap pen krek ban penmi ya ke advertisement nak benta ban tungkam ya ki shispa ngot kinong hikai bat kinong tray hagini ki artli ki degree college. President jongka Giantia National Council uba Sambor Mi Lendo ulaong baka jait penriu kedon kam ya kinong mikmat ki batip kumno ban penek pensa yala gariti ke dustur khamtam ka kur ka jait ka balong ka tenrai ka bagi men barim ki lahikai nrai om ban syusngap ya ka air lang thari ka bayalam bakla ya ka jait penriu ka bahikai ban ai jait syukpa lakren ni gani ha ka jingyalang halor ka safe Giantia mission balapelong da ka seng ha ka shnong sasniang West Giantia Hills District. MLA ka 19th South Shillong constituency wa Sanbor Shulai ulaong ba hakini kisni ki bon kinong yalam ki balapmit tangban kren harut surak kat baka kampat kam ler shenu but wat tang gawai ka footpath ru kimla banwanra. Wasan bor la ongru ba umdei upana hendrei udei kupatrai ubala khala he alasan napo kani ka constituency kumta utip ha ya ki jingdon kam kinong syong shnong kador bar shnong pokse kala penhap lama no ya ka jingrakhi lungkhu snem ka ba nyo pusan snem da ka jingyalang ka ba syongkun syong sbai bat ka ba ipo iping ha ka ba bon kinong syong shnong bat ki wei ka bala syakot sngubha kilai shimentalang Shwaba ki kan rem kilendan kin hiar syakamadan ba penolong ya jingrakhi yagane ke jubili laple shwa ya ki mau sa nam balashna harut surak ban pensa jingin mau ya ke jingya lenti jonggadar barsinong pox dagi hajar ngut kinong kersyan jongga National People's Party kila tuit syaga jingyalang bala pelong daga NPP Ranikor constituency hakasnong Panchiring. Hagani ke jingyalang lai simentalang da National President juga NPP Konrad K. Sangma balalong ru Menteri Rangba ke Jela. Kani ke jinglai jong Konrad sya kesnong Panchiring kalong ban panjing kersyan nakipai ba yau kortong jong party uba mandilos nong bri uban aireng ha ke election MDC na Ranikor constituency syaka Khasi Hills Autonomous District Council. Mentang ini pai syakimat kubor nagalenggari
Katenat pulit ha Gujarat kalapa hadu lai hajar pras pangut ki pulit bat kala pendai palat saus pak teli ki CCTV na gabenta ka concert jong ka kanhun tem Coldplay ki pawan man tem ha ka Narendra Modi Stadium Ahmedabad ha ka arpusan bat arpun rio terek mentau punai kala lengkot lakmi lenti baki bawan syagani ka concert kindon daki lakmut kani ka kanhun tem ka banari bilat kadai ka bayalam da u Chris Martin. Ka secretary jong katanat ka koit ka kia ka sarkar India ka punya Salila Srivastava kala ong ba ki Asha ki dei ki butlum jong katanat ka koit ka kia badai na kani ka daw ba ka sarkar kala khot sngubha kumba arspa sanphongut ki Asha bat kilok jong ki na kaleng ki benta jong kari India bakin one sakhi ya ka jingrakhi ya ka Republic Day. Kani ka officer ka ken ya ki Asha kum kita ki nari shakti ban kala ong bakila no senyang shikat day ban pet ya ka kot ka kya ki nong shong jongari India. Kala pentip ba hari India bro ko wei ki don shipho point arpukundai lakngot ki Asha. Unong yalam jongka Trinamool Congress ha West Bengal ula syak siat mensngi mensyai ha kesnong nokka khali bat menta udan ha pedeng ke jingsa sumar namarba ula mensaujur. Uni unong yalam jongka TMC udai balatip kerteng kum u Krishna pada mondal. Ula syak siat ha kapor ba udan ha ketuk jong u. Kidon laingut ki brio ki pawan hajan jong u ban siap. Ki Sipai Assam Rifle sarengkat ke jingi trelang bat ketenat excise kumjuru bat ka narcotics department jong jela Mizoram kila yok kurup yau drugs basyong dor hadu lai pesan point santway klor tengka yau balawan ra na Myanmar. Ki Sipai kila yok kem arngut ki brio ki badai na Mizoram ki badon keti hagani ke jingkai to. Kidon kendai spa sauku arngut na ketenat pulit bat kuntup ya ka fire service civil defense, home guards, but correction services kiba yo takma hagasngi baka India kan raki ya ka Republic Day. Ki pulit kila syajit ban yo ya ki takma dailing ba ki kam baslur jong ki ban pelat im ya ki pat ba na ka jingla jong ki ban ajing yada shwa ban ja ki kam sniu bat ki wei pat ki kam kiba kila no sniang syaka im lang salam. Hagamit singi tau ding ki le no kila senrait kuli hak tem jong Sipai ha Katwa district jong ke Jammu and Kashmir. Hadin kani dang step prengat ki Sipai kila lek ban kenra ki benta ba marjan baro hagba kalami ke jing siat ha ki than bato di. Ki Sipai kila penjur syusyu ke bor para ha ki benta ba per jong ke Kashmir namar ba lasai ke sini kandon ke jing rakhi ya ka Republic Day. Mentang ini kami syakimat kubor nakaleng kiri ka pertai. Ka Israel kala penting apa sangut ki Sipai kentai jongka ki basyak bor hakapor baka Hamas ka hiartma kensan ya ka Israel menta ki lalat hadien bagi la syakset hagi Hamas hadu saus pa nyu sni kenti. Ki sangut ki Sipai kentai ki belawan payeng ki kentup ya ka Karina Ariev Daniela Gilboa bat ka Nama Levi. Ka Hamas kala pelat no ya ki hadien baka Israel kala pelat no ya kendai pungut ki nong Palestine ki basyak set patok ha Israel. Ki yeng ki sem jong ki brio ki la pluk lut ha ke jing por ka ding Kinsha ha Western Australia. Ka ding kala bam kumba khatway hajar hektar ki jaka. Ki nong shong shnong hang ni kim yo por shu ban sei ki tiar gitar badon kam namar baka ding kala por stet palat bat ki shu pet krat tang ban light kamet la jong. Katanat kepada baik kalau maham lupa baka ding kalaban pur syaduk ki jaka kiba saupau hajar hektar. U Presiden jangka United States of America u Donald Trump ulatung arngut kinong India kum ki Special Assistant jong u. Kidai kinong India kibala kelalong kinong syong bapura jongkari Amerika. U Ricky Gill un pet ya ka National Security Council kum u Senior Director na kamenta ka South but Central Asia kadba u Surab Sharma pat un trei ha ka Presidential Personal Office. Shisngi hadien ba u Donald Trump ula berngem ban le da ka pating la da ka Russia kam sange ya ka thma persya ya ka Ukraine. U President jang Russia u Vladimir Putin ula ong ba ka Russia ka kloy man ya Ukraine sup nak pat ke Ukraine. U Putin ula ong banadu mensyuahiru ke Russia ka kuat bani keren penbek
Hendrai udai Presiden jangka Ukraine o Volodymyr Zelensky bomkwa bani Ukraine. Ka Iran, kala kentat ya ke jingkeno ba ka kayi tiar tamasha Lebanon. Unang mikmat jangka Iran syaga United Nations u Amir Said Iravani ulakam baka ni ke jingkeno kalong ka bomdon nongrim. Namar ba kalong persyaru ya ki kendon jangka United Nations Security Council. Ula keren ya kani hadian baka Israel kala keno baka day ka Iran ke bapa tiar tamasha Lebanon. Kito kilong kimat ko blay.